Khasi Hills Autonomous District Council hapo kajingalam jong uba penyat sings iem kum UCEM ringkat ka EM ketenat market Kongres Kharpuri haka steps ngiba ar kilalet ban jurip saudong ka yodu. Katai kajinglet kalong ru ban lap halor kajing ut jingnam kipat bakam don syu kajing shingan kinong let nong wan yo bat ru halor kajing jur kajing jabo. Nakaliang UCEM mardor ula tuklar mardor nakabenta kajing shingan ka yo kahat bat ru nakabenta ka khut ka subah. Hakatai kajing jurip ladon langru UEM ketenat development uba karna sosyang magistrate uba Roni Waklang kihe pulit nangta UCEM ka hima meliam pa EM ainam siem ki menteri ka hima muda bat ki officer. Kemudian ke electricity, kemudian ke cleanliness, kemudian ini blok mikir turun. Tungguan ya. Buat ni. Takasngi nakaliang jong ka KHDC, nakaliang pa office jong CEM, buat EM in charge market, buat development. Yo ban penbet ia kini ka joint inspection, hapadeng ka district administration na DC office, belawan mikmat dari ADC buat Roni Walang, ringkat pada SP office, belawan mikmat da Officer Das, badai sector officer jong kini ke area, ringkat ki IC bat ki OC jong kini ke police station bat ki outpost. Ringkat tu apedeng ka jing yadon lang na ke hima melim melawan dari paim aina manik siem ki menteri badai pet ya ka yo ki menteri badai pet ya ka kut ke subah. Tek yadon tu hani kasni ringkat bat ki nongkit kam shnong naduk ki rang ba shnong ki assistant rang ba shnong ki members jong ki dorbar shnong jong kini ki shnong ba markhap bat kini ka yo bat hangni po matfran kata ba kentuk ya ka shnong kulapati shnong wa khabru shnong mission shnong maukhar wa indo te ki badan hasnda bat ka yo do te ka jingmu nakaliang ka council bangiwan ban jingo ekini ka jaka ka bangi sedang menemen step ka po khabai baje nang te na po parking lot jong ka muda hang te po kli yo ka don artli ki kimat ki bakongsan ki bangi kwa banwan jengo habide ni kasngi ka wei ka long ha ka bide bat ka sup ka san ka shong sup shong san khamtam bangi ong ka public safety but security jong ki nong rung nong mi hani po yo ki nong lek nong wan la ki long dien ki nong thiet ka baar pat ni kwa penyekren banwan pet dalade habide ka jingku jing suba jong kini ka yo bat kini ki shnong ba marjan habangi pai ya ka habide ba ka public security but safety ngila yo iki jing complain la niki jing ujor ki babun na ki riu pat ba na ki nong let nong wan na ki shnong kumju hakabide ba ka jing bom isngan shu banwan ban rung hayo do te katao kalong bakidon ki jaka ki ba le si ki long ki jaka ba la ban ri tengen ki nong le kamsnio habangi page mene hang te po kli yo ka parking muda ngilap ba hang tu po parking kadon sautli ki mala ki ba ai parking ye ki kali ki don ki mala ki bam ilong shu bandrung dap dak ki dap ki jabo bat kajing dum jong tu jaka wat men singi men shaidu long kum ha ka pormit te kum kini ki jaka le si ki atrak di ki kamsnio ki kringi ki kamsnio bat iki nong le kamsnio khamtam bangi phai ka jing jong ka social long ba kri khasi menta habede jing kerni jong drugs tengi i bangi sokhya ka ni khna samla ki bangat hakum kini ki jing bateng teng ladang impet lang nakaliang jungi kum ka council kum ka district administration kum sarkar shei kin poi kini ki samla ki be ki jungi ki parado pasna mi jungi namar ta daw da jing sokhya ngiwan nila khatru ye ki official na kemuda mene nyong da kumno hapo kasibnai abanai de ban wengno ekini jing hang te po parking lot muda kamut de ban wanra ka jing shai ki proper lighting sangte po parking kenang ba kinong rung nong mi ki park kali kinong late nong wan apo yo kinam dan kanunu jing sha luti jing sha tu sha thiam
Te bat ya kani nakaliang ki official jong kemuda mene kila penpau ba kaladon ka project mentah ka bakintum ka smart city project jong Shillong but chen on sa pentrikam no ekata nadu benai September ni benai banwan tingi sukumen baka sorkaru ka shimkia but ka namar baka ka parking lot mudah hang tipok ni yo kamdi ka jingpet jong hima kamdi ka jingpet jong ka council ka hab jingpet jong ka urban affairs but ya kaniru nakaliang ka government kala shimkia but kani ka parking jong kamudar kadon hasna maka yodo de ki babun ki kamsniu si ki commit lani ki le ki kamsniu na po motpran ki le pet chate ki le ki kamsniu na po nangni na po yodo ki le pet chati po them yo molong meneru ngila dom ke inspection hang ti po junction jong ka yo molong but ngila kentu melapa ya sector officer banbu pulen no hang tu po junction nang baki nong le kamsniu kinam yo ban pet chati po them yo molong ki basa kini ki kharmator de nang asnoba ni sokhya bedi kas public safety security kaba arpan habedi bakani ni shem babun ha ki jaka ki bahab wat ha jingpet jong kahima jingpet jong council kim don shu ya ki street light ki babiak kim don shu ya ki CCTV ki babiak kila don teng ki CCTV ha kor pala dem re menta baro kila kem long function shu ya kani ngilai discuss but ia mencharge jong market i congress but ia mencharge development i bakanas social ngin sepenbet banakal yang jongi ling baka 15 finance commission grant ngin la ban lei ban warra biang kajing shngan hapo yo ling baka jing bu jongi yakini ki solar street lights but ki lightings ki babiang but kumju ru ban install ki CCTV hang ne po area jong kayo du te kaba arpat habini bini jing tumu dai namta jing ku jing suba kuma pitip baka district council kadang yo shen yakini ka an Khasi Hills autonomous district solid waste management arjar arko but yakani ka an solid waste management ru la IT ha district council but menta na kalian ka council ngila frame ki rules ngila bu iki kendon ki babiang namta ban yo ban yatrai lang ba ki bor hima ba ki bor shnong namta ban wara jingkut jing suba te ka first phase jongi kum ka council habedi ka solid waste management program kadai ka bangi pelai khat khandai tli ki truck ki shnong but kani ka second phase ka jongi kan long bangin le kuit le suba ya ka yodu but kini ki shnong ba marjan kata ka hab ka project jong ka second phase jong ka KHDC menta te ngi kermen scam ba ngi kenturu ya ki shnong makin aji trelang kumbala penpau mentat dikirang ba shnong na kini shnong ba marjan kilong ba kloi ban trelang bat nakal yang jungi ngi penpau jing ai bleker pang yaki but sungu iki baki wan lang ban don yakini ke joint inspection but kila ajing mud kat tu kat ni kumno bangin la ban ya trade dekat bat ki ban weng ini jing ki bangi keren menta kumjuru halor kani nginsa don na ke komiti ke bakerpang ringkat musim melim ringkat kini ki sau san shnong ki bamarjan but kani ke komiti kan shong na kapor ban ya perkhat bat ban review iki kam ki bangi nginsa shimti nang ni shikman habedi jing khu jing suba ha ka bede bat ka public safety security hang ni pok yo bat kini shnong bamarjan de ngasro ban kerpat ru iki nonglek nongwan slo ba ngin long try kani ka yodo ngin long try kani kari khasi da ka ba ngin le khoi banam dei benya brat pathar ki nyut kinya tang bai I badan ki jabo akendong ini le brat kita ki jabo anta rekin pek ken de kinu ki jaka ki ba ka hima kalabu ringkat nakaliang jongi kat council ngilabu iki jaka ban brat nyut kin wan ban brat nyut bat nakaliang jongi ru ngi la syam bat nilai kendu ya I paim ya ki menteri ki penpau ba kadon ka jing ko trikam haka kuai ka subah ko yodu te nakal yang jungi em in charge jongka market insa ai ka wei ka kali ket nyut but nakal yang jungi ru ansa yarap let's say naka chief minister special development fund ban ai ka wei ka kali nam ta ke hima te habede ban wengi kini jing e tingi de ban su thu ru kamut bangiwan menta kan salong kam no la shale sini Andrei ngiwan ban sutu daladi kumno bangin ya iki senjam kawai senjam ki kawai pat bangin shim kinu ki rai ban pentrekam nam ta kini ki atli ki mat ba konsan tengah kentu ya ki nong shong shnong
ngakentu ya kini kinong shong yo kinong wan yo du batong yin snow khialang ya kini ka yo du kaba baru kata ngi ong kapliang ja jong kajak kumpiu to ai bangin penjabo e kapliang ja ladangi penkhoi alade ki pelau yang kini kita ai bak kapliang ja kanam jabo te ai bak kini kapliang ja jungi sa hisien ling bak kini ka yo du kan yo ai kan nam keburam bat kan kring ru yaki nong wan pe kai perthai le sena ko ri India len shabari India haka jing ruspa riti dustro jungi bangi don yaki yo tanrai ki bakum ka yo du ka bangi don